ki henreus nem jong ki jingka ulo o badum shaki laingut ki hybrid shipara rengkat badukpa jongki haba ki ladu no elaka kemi ba I jongki kelawan ra e kejing e hakapule kaputhi jongki nadu badang khulung ukhon balai nakate kalong ying kitei ki laingut shipara arngut ki bahe uwei badang khatlai snam bad uwei badang khandai snam kidei ki badon jingduna haki dekhotmen katbau ba khatdu ulong basait bakoin henrei ki lamat ga jingjenjar haden bawan lingshop ka khia ka shon ha ka yin ka sem ka jongki nadu bekiladu no elaka keme bakha yaki watla ki ladon hasenda bat lau kpa bari basumar bat pendap penbiang ka jingdon kam jongki baman la kasngi kitei ki habrin kidei ki basong basa rengkat batlau kpa jongki ha ka snong umran dairi umsning ribhoi district ha ka baya dei bat kane ka jingmat jingjenjar jong ka te ka longying ka bala pendu ru wat ya ka pule puthi jongki khon kala te ru ya ka belas ngi jong ukpa wat lau hab ban I no hateng da ka baset slong ya laki khon ha ka ying hadu ba undawan bela janmin kumta klem dala ban syukun tang haladi kaseng samla umran dairi hapo kejingelam uba W war dekhar kumu presiden bat kaseng hinyo trap achik national movement na ribhoi district hapo kejingelam uba pateng marsing kumu presiden kila kener lagi kti basbun jongki ban kersha nikate ka longying ha ibor barit jongki da ka ba kila senyang daki katu katni ki marbam bakin yo ban pendon kam kitei ki arteli ki senjuk treimon ngobha kila kerpat ru shaki bor sarkar ki seng treimon ngobha bakin kener lem laki kiti ban kersan shikite ki khon swet lanon bat ki baduna dukhatmet rengkat ru baga jingkentu shaki bor sarkar ban thaulat ban penyo ya ka hok late school shikite ki hep barin khnang bakin yo ya ka imlang salang kabay rengkat kerdan kumbalong ki weipan nakaliang kajongi kum kaseng samla shnong umraneri ni habala bun snam ya kane kalong yin jong ini ba hap apa pasrong ka jengi ka dong ka jengi nama ni ba isem ka jingjar na ka benta ban pendap penbiang na ka jong yin stem ba yakni ki khon ki jong ki barok laingut nama kini ki khon ki jogi ki don hapreng ki jingduna jong ka khotmen te kum upa nalu ba kemi kala khat mentala rusnem kum upa uhap ban be ya ka jingpela khndiat ya ka jingpela bat khndiat ban penbiang ya ki khon muhabbe tik umyo alat ka bakuloy te kumta nakaliang ka jongi kum kaseng samlasnong umran dari bat kaseng HNM ngikir pat jur sa sarkar bakan thau kano kalat jingirap nak benta kane kolongiyeng knang bakan ai jingirap ru nak benta kini klung bakin penet school yaki bakin yarap dagino gilat beper knang ba ukpa unyo jingsuk ba unyo pendap penbiang giyeng bantei nakata ka jingsa ka juki giyeng ka banlait na uslap na kal upria te kumtangi I kerpat jur sa sarkar bakan pe kadai nakamta kane kolong yeng knang bagini khun gijuki kinyo ka jingkai ka bastat wala kilong ki baduna hapren ka document rei kinyo ka jingkai ka ba per knang bakinla banlait ban sakma banlait na jing snew jing thala kiba bunchat ngisem tekumta kumpa udan hapren sibun gijinjar kumta ngai I na kisnem sikisnem ngije gendu yo na kipor ngai udan hapren sibun gijim berkan nama kata ngi kepat jur sa sarkar bakadai ban yarap khnang dakumno kan thau kalat konti ban pelit school kini khun gijiki bakan yarap ban pelut perset na kata ki school ki jalan kam barok na kata kini khun juki bakin yarap ban punggu hakino ki jakaro khnang ba ukpa unyo ban bala bat ban pendap ya kini ki khun lengba da ka yarap jong sarkar to haga singi naglang jongi kaseng HNM Ribhoi district arkat kajing adon lang bat kaseng samla muran dairi iwan hane kalongging hadin ba ngilayo ya kajing kerpat nagaliang upah jong kane kajing na mata kini kikun ki jongi barok langon nama nging sa ane senong ngitip ya kane kalongging hoj barok sikata hadin ba kemi kala khlap une upah ulari ulah sumar hi kane kikun ki jong Andre hadin pat kalawan kajing naduk bawan kene lockdown katkum kajing thup jong pa
ba umla su ban fa school kini ki khun ki jong u de nagaleng jungi kaseng HNM harangkat bat kaseng semla umran dairi ngila simna ka wei ke jingmut banirap ya kini ki hybrid ki badan hapadeng ka jingduna ka bor perkhat kide ki out normal de nagaleng ga jungi ngila awan marmar sene ga ying hagen ga singi wan ai ka jingarap khandiat ya kane ga longging kum kadak ka jingas nok ti bat kane ga longging bat nagaleng jungi kaseng ikerpat syaka sorkar ba kide ban phai khmat kerpang ya kine kelonging namar kide ki kena ki ba out of normal kum ka jingkerpat ka jong ukwa ba kine ki khun ki jong u ba ukwa ban pha school kine ki khun henrei la dangi pha kine ki school chlong kan sem jingjar bat ka sem jing namar kide out of normal khamtam kine ki arngut buwei uba khatlai snam wei uba khandai snam bat wei uba nriu snam karta sementara nriu snam hadin baka kemi kala khlat ukpa ula ba ula kit hi kine ki khun henrei mentapat kadon ka jing nagaleng ukpa syamyo su ban lei bela ban lei sngi wapet ikini ki khun namar gede ki khun ki badon aga jing dunai ka bor perkhat de nagaleng jungi ka seng kerpat syaka sorkar bato phai khmat lem syaka ne ka longing ka bamat ye kene apot ka ba kumne ngi kerpat syaka sorkar bakan phai khmat mardor syaka ne ka longing nagaleng ka seng ba ngin nom song thai omdei tengah ne ka sngi ngin kut no handrai ngidang ya syakhamat ban penyo ya ka hok jong gede kena bakinyo ya ka school ya ka jing pule nama ngitip ba hoj gede kena ki banah ndai gidon pa ki school ki bala ban hikaya ki tingi kerpat jor syaka sorkar ba kan sim khia mardor ikene ka kam na ka benta kini ki hybrid bakinyo ya ka jing pule bat sagawai ngi kwa man kerpat syaki parado parasnam lani ki kenhun seng malang ki kenhun nyam ba pher ki badon hagne ka ri ba it ke jongi ba kin phai khmat lem syakane ka longging namar ngyo i ba ka ru kadai ka ka barit bat ka bala jot khamtam kiri ki khun swet ka ba ka kemi kam don su ki kerpat kino ki badon ka mensim sngolam namanta parabriu kin sobha banwan ban ai jingrap kat ba kila syakane ka longging na ka benta ka jingdon kam jongane ka longging namar ngyo i syakane ka longging ka baduk de na raw ngi kerpat syafi la rapidon ka mensim ya sngolam namanta ki parabriu ngi kerpat ba pin snok tilang ka kti gamon ka kti kadiang ban ai gilat jingrap kat ba pila na benta kane ka longging longsem ka jong iba mo tingi kerpat syafi ba nagaleng ka jongi kada kada ka jing kerpat ba pin sobha ban ya wan lem ban ai lem ki jingrap na mata kini khna ki badon ki badai ki khna ki baduna ha ka bor perkhat detang kini ngi kerpat syaka sorkar sa sisin to phak mat lem sya kini ka longging bat khamtam kini khna nginom kwa ba kindu ka school ringi kwa ba kinyo ka school ba nagaleng ka jongi SNM managaleng ka seng semla umran dairi ngin salik mi syaka CWC ka chal welfare committee ka badon hakte hanong po bane krang kerpang na banta gini kena bat syaka social welfare ngin salik mi ngin salik keren ba kidai ban ai ki jingarap om tangka school wat ka jingarap ru gini kena kidai hok banyo nado ba klat kini kimi khon la don rosnem te nga kerpang kenang kini ya sorkar te unle ya kan kana ka ba yarap te nga libela lip iya jenjar mo te pek ya kini ki khon nga laingut ki ba wei kambiang ka kitu arngut ta anna mo maduna he ta na kaliang te khnasang tepat HNM like itu ben ngala IT yarap kin kat balong dia dengan IT ya ba bun ngabun keren tem nang re ya ba na te ya ni ba ta pun sai no ya pi nga tepat khnang kin ban yo yarap na kaliang sorkar jadi bagi khun jungpi adu bagi ladu no ya kemi mah akhlan ai kemi kira bani thu ini ki pa school na mi khun jungpi hanadu bakhat kemi la pha tam la pha mut la lockdown te la tu la sengeno janadu menno ga jing pep school jungki ne hanor kom la nadu ba lockdown first lockdown hi la pep sundan school adu menta khandan bagi school nadu menta pat phar